Hadian ke jingla ban wanra ai kamadan Ïalehkai Phutbol ka balong kat kum kani ka jok ka bamanta kabla siang do plang plastik lani ka artificial turf kabla bay pisa da ka District Mineral Foundation Trust hamadan den syndrome kliat East Jaiñti Hills District lala ban sakhi menta bakate kamadan kan yarap ban Pyntbit yaki hebret ki batrang ban long ki klor Ïalehkai ki bapau hapok ka jela kenthop kari India. Kani ka jingyo alat ki hebret ban Pyntbit yaladi hakate kamadan kadai hadian baka Kyrwoh Foundation ringkat ka jingat lang ka rang dajet United Football Club kelas dang ya ka Shillong Ïalehkai ba klam jing sio na ka benta ki Khynnah ka district ya ka bala plepat ba ha ka sau tari ujemmang arja arpusau. Kani ka Shillong Ïalehkai lapan bana kerteng kum ka kensai football coaching program bat kan ne shisnam lenter ya ka bahkan Ïalehkai shaki ars pa angot ki Khynnah ki bala depjet kensai lingba ka trail ka bala penlong haki khendiat panai. Yakini ki hebret haka coaching cam on Ïalehkai de ki coach but ki wede ki riu dekhot ka rang dajet United Football Club kat kum ka jing Ïalehkai lapen tip baka thong jong ka Kyrwoh Foundation lingba ka ni ka free coaching kalong ban pen janai shu ya ka sap Ïalehkai football haki Khynnah khnang ban yo sei biang ya ki rang kan sai na po ka than East Jaiñti Hills District ki ban mikmat ya ka jella bat ka ri kum haki por man shwa. Hakani kesengi ban sedang coaching ladon ke jinga lang lingkot na ka benta ban kitbok kit riang yaki Khynnah kan thai ber senrang ringkat ke jinga don lang uba Kyrwoh shilla menteri sarkar ubadeiru unong perlut pensap ya kani ke free coaching uba Eugeneson lingdo president kerang dajet United Football Club ki MDC ke GHADC kenthop ulaski rambai deputy CEM finally nas bare ex MLA cleariat constituency Justin Dekhar ki bela sakhot sobha ki kimi ki pa jong ki Khynnah bat ki wei nakaliang uba Kyrwoh shilla bakran kumu kongsan ula kentu ya ki Khynnah bakin shim khia ya kani ka kabuk ser namar bak sports hi hakin ne kisngi kala long ru ka lat kamai jakpo baraka juk por ula pen bana bakat ba udang long MLA undang beteng ya kani ka coaching bat unwat shu ki lat ki lenti na ka benta ban kentiu ya ki wei pat ki sap ki phong jong ki Khynnah Heni por ka kwa obo kobi ki pusnya kwa pi hagi jingi sa tulang shiru ba Eugeneson do ong itu wayaki ki Khynnah sa thu ba i ka tu da yo pi practice ko hikai ni coach ko brom yomi hanre halor ite ikwa i wa ka kam yo i social media kan ni khlang ba go ko YouTube channel kan ni khlang ma boy ka competition wa ka prize i da pun tv wa kini ki Khynnah yang i ule ki ka skill yang ki be ki pas ya ba ya tan video i ki kon yang pi khnang wa ka tu skill yang ki yogi ki man ki nong job na perdi yang ki kon yang i ki wa em perdi yang ni madan ki wa man ki te ki aspa ngot na perdi yang ki daw yo ki ke prize ko da decide na len Kyrwoh Foundation ba kam jo le na len yang rang legit nete daw ki jingla ti ke pa pi ki be ki pas ya ba pi le em lang chiru ki kon yang pi yo le se hi por wa ki kendak ki ek bol ne ki skill ko yogi se bahari ko ki ke tu man ga kalat ne betayong ke competition wa i daw de i ne betayong ki Khynnah Kiba ajing kran hakani ka sngi ki kenthop yo ba Eugeneson lingdo president karang dajet United Football Club u deputy CEM jong GHADC u ba laski rambai u MDC u finance bare kiba ajing kran nakaliang ki kimi ki pa jong ki Khynnah bar ki wei ka sport umta ka football ka sport kadai ka wei na ka benta ka pawanra ya ka jingbit ka jingbiang ha ka met ka phat wat khamtam habaya day haka imlang kasalan ya ka okor ya ka burom tementang idan bangi ki coaches na Karangjet United ki ban aya pi ya ka Ïalehkai ka babet ka babiang ngidon iba presence bare iba long head coach ru jongka rimbai skenselia ki balong ru ki champion Jongka Super Division hapo ka East Jaiñti District. Ngidon ni marlangki shooting bat poi biang Poshna. Kini angut nga try ngandaran kam banda patay. Kiladai ki wei ki pliar ki blami kpat. Nagari India ru ha ki lumpung ki paper. Kini kinde ki coach ki jopi. Bakit mau keren kapor bangarang rit kumapi bangarang school bat mga puli ki akakot kubor tengah pedi ki keteng kami ka keteng jo ki pliar ki banmi khmat nagari India bakit mau si Shah kada ka under 19 bangai iya kita ki top keteng
Ladang ki keteng ki kena laper kecek bendri hampo hari India. Ndai hap kapoi pat aka kep bangai keteng jong ba marlang ki shooting. Lekini shooting. Rokas lumare ailat kenta. Kainin si mengak mukena ba kecek bendri jong ni. Kidon kasap. Kidon kapong. Ndai kecing trasitom kabanra yaki Shah kata. Lesim kini kabu ko Khynnah Shillong berkentai makanya kalat pilaya yo. Wat pin sep wat pin leno don kecing temu holiday paling ba kini ke program. Pindan katong ba piru. Pinpo Shah kata katong bangan mi khmat nagari India. Mi don kecing kermen. Bakum ke Kyrwoh Foundation bro, kadang kasi Kyrwoh ke bakraw. Bagi Khynnah sini katahan kidon kasap. Bat kumno matpirwan duri kata kasap. Kadiring pa jong kani ka program ka Manila. Sing kakin sai football coaching program.